Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Monitoring cum Implementation Committee jong ka 19 South Shillong Constituency, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong jong ka Greater Lumparing, ha ka 16 tarik u bnai Ïaïong 2022, ka la pynkup burom ïa ki 151 ngut ki trai jaka, kiba la ai sngewbha ïa la ka jong ka jaka, khlem da oh dor wat shi naya ruh, na ka bynta ban shna ïa ki surok ïaid kali, kiba don hapoh ki bynta bapher bapher jong ka Greater Lumparing. U Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Sanbor Shullai, uba long ruh ha kajuh ka por u MLA jong ka South Shillong Constituency, uba la long u kongsan ha kane ka sngi, u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa kine ki trai jaka kiba don ïa ka mynsiem kaba sbun na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong ka thaw bad jong ki nongshong shnong. Ha kane ka jingpynkup burom ïa kine ki trai jaka, la sakhi lang da ki rangbah shnong kiba kynthup ïa u Bah Doncaster Shabong, u Bah HB Wahlang, bad u Bah Shaiphar Wahlang, kiba la long kum ki symbud kongsan. Ha kane ka sngi u Bah Sanbor Shullai u la aiti ruh ïa ka work order ba la kot haduh 5 klur 86 lak 13,000 tyngka, na ka bynta ban shna ïa ki ar tylli ki surok ïaid kali sha u rangbah shnong, u Bah Doncaster Shabong, bad sha u sekretari shnong, u Bah Rostom Shabong, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki rangbah shnong bad ki dkhot jong ka Dorbar Shnong Lower Lumparing. Kaba phi phah ïa nga kum MLA, ka dei ka general seat. Ka bud very tough. Na kane ka constituency, ki bym dei ki jong ngi, lane ki non ST, ki lah ban ïeng ruh, ki lah ban thep. Te ban jop ïa ka election na kane ka constituency, ka dei very, very tough. Te nga sngewthuh ha lade ïa ka jingtough bad ki nongkyrshan kiba long ki front worker ki jong nga. Katno ngi hap ban trei shitom ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Na bynta baroh ki nongshong shnong jong ka constituency ba ngi pat ai khublei kyrpang ïa phi kum ki nongïalam shnong. Naduh ki nongïalam shnong, nangta na ki dorbar shnong jong ngi, kumba i Bah Don i la dep ai khublei ïa phi baroh, ngam pan shuh namar ka por kam da don tang shibun, tang bun program sha ngi leh. Pynïaid shaphrang. Nga ai khublei lang ïa ki dorbar shnong, naduh ka dorbar shnong Upper Lumparing, Lower Lumparing, Kynjat Pyrgol Riatlang, dorbar shnong Lumshasi, Kynjat State, dorbar shnong Kynjat State, Oxford Rilbong, dorbar shnong Manalaban Riatlaban, dorbar shnong Laban. Bad ruh na ka liang jong ka Seng Khasi Raid Laban, kaba don bynta ban ai ei ka jaka ban shna ïa ka surok sharum, kaba ki ai mynta ka Sanbor Shullai Road. Nangta ïa ki paralok ba ïa kha ïa heh lang, ïa leit skul lang, ïa leit matric lang ki paralok na ka balang Muslim, ba ki ong mo. Na ka liang jong Bah Mun Star Shangpliang, ïa kha ïa heh lang, leit skul lang, leit matric lang. I long president jong ka Labangda Bangsar Lumjingtep Committee. Bad u Bah Firoz H Thabah, kaba ïa kha ïa heh lang, ïa leit skul lang, ha kajuh ka skul, ka Balang Presbyterian, ïa pait pass matric lang hangtai. Bad dei ka jingïaid kum shipara kaba ki peit jngai bad ki la wan shaphang ban ai ïa ka NOC. NOC bad hangta ka dei sngewthuh ka dei jingïaid ki khon ki shaniah man ka liang ba ki nud ban shaphang ban sign ïa ka NOC certificate ban ai. Bad ruh ïa kine ki trai jaka kiba la ai ei ïa ki jaka jong ki, namar kumba phi tip, kum kaba long mynta kam don compensation shuh na ka liang ka government, ki shu compensate da kaba ki reconstruct ïa ki kynroh, ki pynbha ïa ki kynroh jong phi, ki ïing jong phi. Te kane ka long ka nuksa kaba bha eh, kaba biang eh, ha kaba ka citation hangto ka ong kumne. You are felicited for donating your land free of cost for the construction of PWD road, motorable road, for the welfare and interest of general public and for future generation. You, your family, and your clan members have cited a good example on humanity and generosity to others to follow. We wish you all a happy, peaceful, prosperous, and a blessed life forever. Te nga ai khublei ruh ban ïa kmen lang na ka bynta kane ka taïew kaba i Bah Murim la ong mynta ba don ba ka jia ryngkat ba ha ka por dang mynnin ki la ïa celebrate ïa ka Hanuman Jayanti kaba dei ka jaka leh niam hapoh constituency jong nga hapoh Paltan Bazar. Mynnin ngi la dep ruh ban rakhe ïa ka Assamese New Year, Bihu, bad ruh ïa ka lang ban ïa rakhe ïa ka Good Friday mynnin mo, bad lashai ka don ka jingïarakhe mynta ka dei ka Paska ba buit, ha kaba ki la khot sngewbha ïa nga, ka dei lashai ka sngi, kaba shiphew shiteng hapoh Parish, Catholic Parish Laban jong ngi hangtai. Bad ruh sa ka jong ka Bengali New Year lashai hapoh State Library, ha ka por 3:30, ha kaba ki samla pule ka All Shillong Bengali Students Union ki rakhe ïa ka Bengali New Year lashai ka sngi. Te ïa rakhe lang, ïa duwai lang, bad ngan ym pynrung than shibun namar ba kumba nga ju kren na ka por sha ka por, nga mynta la bun bun snem nga la adopt kawei ka policy kaba ki ong, walk more, talk less. Nga la kham pynbna ka kren, namar ba teng teng ki ju ïa ong ïa kren kan la ong, utei lane katei ki shibun tang ka ktien, tang ka ktien. Te hynrei ka kam ban pule ïa ki ruh. Te ka trei ka por ka la ïohi ban follow ïa kata, ngin ïa pynbna ka jingkren, ngin ïa trei ïa ka kam. Te ha ka jingïatrei nga sngewbha ai khublei naduh ki dorbar shnong. Baroh ki nongkitkam ki dorbar shnong naduh kiba mynshuwa, kiba ym don shuh ban ïohi, la shong ba kwai baroh bad kiba dang don ban ïohi. Namar dei lyngba jong phi la ka don kano kano ka proposal kaba wan na phi ki nongshong shnong. Kan ïaid lyngba ki dorbar shnong. Na ki dorbar shnong ngi sngewbha ai khublei, kin sa wan bad sha nga ha kaba ngan sa initiate bad ki concerned department ban ïa wad ïa ka fund. Ngi ju kren ba pynsngewthuh skim pyrthei na lynta ha ki por mynshuwa shi taïew ki la ai ïa ki shithi sha ki department bapher bapher ïa skim. Mynta lei don teng teng la jingthiah ba shuwa nga kyrni tai ta na Lumparing. Kan kam ïa u kong to wan peit noh ka nala jong nga. So easy ba u te beri wan wan chita ka nala jong nga. Kum kita ruh. Te ban thoh, ban ïoh scheme, phi shu type 5 minit phi ai, ban thoh ka suk, re ban ïoh ban. Te ba bu e khata, how do I do my homework? Nga teng teng lade nga sum nga thoh scheme. Kumno ba la pynurlong ïa kine ki kam. Hynrei kaba nyngkong, lada ngi don ha kano kano ka jingngeit. Lada phi pule ïa ka jinghikai ka Bible, ki holy books ka Bible, ka Ramayana, ka Quran, ka Gita, Guru Granth Sahib, lane ba kot kyntang kaba pule. Pule mai. Nga shu ïoh por ba ban pule, ban pule ïa ka. Nga ïoh ka opportunity ban pule haba nga shong ha flight, ba nga leit sha baroh state. Ym don jingïapher ïa baroh ki jinghikai ki kot ba pule, ïa baroh ki bynriew, ki mynsiem briew, ïa ki para, ki khñiang, ki khuid, ki dohkha, la pyrsa tang da kawei ka mynsiem Blei. Te kata ka jinghikai, te na ka liang ka jong nga, nga shim, ki la ïa ba mynta ba ki dang bun ki ban ha ka jingïatrei. Ha ka jingïatrei kiba phi shna ïing, ki la dep ka shong, ka sa sita, ka ruda sita. Nga kum MLA, nga ïoh kum kita ki, nga suk ba la wanrah scheme. Don ba la ong, don ba la ju WhatsApp sha nga ki ong ba Sumgor is the king of development scheme. Ïa kaba ki long long aspiration scheme jong ki paidbah kaba la palat 40 tylli ki snem. Te la lah wanrah, la don ruh kiba criticize lane ba kren pyrshah ba ka dei ka jong sorkar. Yes, ka dei ka jong sorkar. Ki development scheme bapher bapher. Nga pynpaw jingkylli kylla pat ïa kita kiba pyrshah, kiba kren pyrshah ba kam dei ka jong Bah Sumgor, ngam shym ong ba ka dei ka jong nga ka scheme. Ka dei ka jong sorkar. Nga pat ong lada ka dei ka jong sorkar, kita kiba kylli jingkylli, kylli balei ïa lade pat ba kine ki development scheme la surok, ka dei indoor sports hall, ba don 40 tylli ki snem kaba long dei ba burit ba don pat. Balei ki khlem pynurlong? Te kiei kiei ki dei tang jingkiei. Kumba ngan pynbat ïa phi, nga, ïa nga kiei kiei namar naduh ki peon, naduh ki cleaner, haduh governor, nga ïadei kiei kiei ïa phi. Ka file, wat ym underestimate ïa u peon. Ki dei my close friend. Ki officer, ki ïeit, ki pynïaid, ki file ïa nga. Ki peon, ki ong sir, katu file jong phi ka la buh hajrong. Ka mar sma la sa. Lada phim ïadei bad kine barit, u peon u don a very important role to play in your file. U buhrieh, u minister, lane ki under secretary, u nym tip katu file ka don sha. U buhrieh hapoh office. Dei haba phi don ki jingïeit, jingïadei, jingïadei. That is the gift of the government. Te i nga sngew ïahap ka jingong jong i Bah Shaiphan Wahlang, Rangbah Shnong Kjat Wol Kaba, ba ha jingshisha la dei ki dorbar shnong lane paidbah ban felicitate ïa nga. Thank you Bah Shaiphan. Ym lei lei ba phin felicitate ïa nga long ba phet jngai, kheiñ kheiñ. Tang ïa ban kwah ban ong ïa phi hangne. To ngin sa felicitate u slem u ban wan ha ka sngi kaba kin sa pyntip ïa ka result. Ha ka sngi. Te ngan shu ïathuh ïa phi kumne ba ka por ka la ih mynta kane ka MP election. Nga sngewbha ai ka burom ïa phi ki nongshong shnong jong ka urban constituency lane hapoh sor. Khlem canvass nga jop nga hapoh urban constituency, nga tam ïa u Pala, Bah Pala 28,000 hapoh Shillong Town ha ka MP election. Bad phi dei kiba la sngewthuh, kiba la shai, kumba shai ka Nagaland, Manipur, Arunachal, Assam. Nagaland, 98% Christian. Ha Nagaland, ki samla kynthei bad shynrang ki khun ki jong nga la mih na state, leit trei Delhi, Bangalore, Gujarat, Mumbai, Calcutta, Bangalore. Ym ïoh kam. Hynrei ha ka last election, 98% Khristan ki khie ki khun samla, ki educated unemployed youth. Khlem kam ki samla, samla ki mih ka mass rally ba ka slogan ba ngi kwah ka future, ngi thrang ka por, ngi kwah ka lawei. Kaba lah ban ai ka lawei ka jong ngi dei tang na por Delhi, dei tang Narendra Modi. Wat la 98% Christian. 12 ngut ha kane, 12 ngut ym lah long aïu, kumba kyndit ba 12 ngut ki BJP MLA ki jop na por Nagaland. Bad u Deputy Chief Minister jong ka Nagaland u dei na por BJP. Ka jingstad. Kim accept ïa kata political propaganda. Dang mynta dang ar taïew tam. Ka Nagaland ka la jied Rajya Sabha MP ïa ka Mrs Konyak, kaba dei ka President jong ka BJP Nagaland jong ka second. Peit ka jingstad. Ki tip ba ngin phah beit da BJP khnang ba kin wanrah ïa ka dud bad ka dap kumba ngi la ïoh mynta. Ki medical college, engineering college, man ki district, man ki district ki la ïoh medical college, ki IT, ki institution, ki development bapher bapher. Haduh ba ki hap ban phai ïa ka shapoh Nagaland ba ki la ïoh kam ba ka state. Wei bym kwah ban ïoh kam sorkar ka state. That is the wisdom of the people of Nagaland. Ngi hangne kum u nongmihkhmat jong phi man ka sngi, sorkar, sorkar, kam sorkar, kam sorkar. Long kumba, long kumba jingstad hapoh Nagaland, Arunachal, Manipur. Then the future will be better. Te sa shisien phi shim ïa ka nuksa. Kindly follow the good footstep of the electorates of Nagaland, the people of Nagaland, in order not Eastern State. Te ban ïa drong shuh, te nga kyrpad ïa ka pynbna jong ne, bad ha kajuh ka por nga kyrpad ïa ka Bah Shnong ba long ka Bah Don Pastor Shabong. Bad baroh ki executive member ka Bah Don ba kin ïa wan ha ban aiti ïa ka work order. Kane ka ban shna pat na ïing i Kong Nora ban mih shapoh Mawdei Omega. 4 klur 72 lak 63. Kaba nangne napoh Dhoubighat jong Jumarli, kaba dei ka border ka Dorbar Shnong Laban bad Lower Lumparing. Dang don sa shiteng jingïa ban tap slem. Namar kaba don ka jingmut ba na ka por ba ïa prie ba hawai hawai ka long khapngiah. Te ngi la shna shiteng, ngi la ïoh continue ïa kane ban pyndep haduh ha ki jong Agang ne. Ka dei hapoh Dhoubighat ba ki dih slem la hap wanrah sa ka bulldozer jong ki, kin shna jong ki khnang ba kan ïa ka surok. Phin suk da don ka hawai ka hawai kam ka ïa ka duh la ïoh ka duh kali ka nang kwit por jingkam duh. Kane 1 klur 13 lak 44 hajar. Te ïa thap kti na ka bynta jong ngi. Bynta. Next u long, ngin khot biang ïa i Baïem jong i KPRDMP, Party Lado.